Haka shtengsengi jong ka artarik urisau rajar arpusau ki reupat ba ringkat ki pulet ki lalap ikamet yap jong urang ba balalai pkhandai snem ka karta ubalatip kerteng uhebat mauli bana ka shnong pendeng rei bat ubashong kha hathem yo new Nongstoiñ. Kita long kubor ki yathu bahende shtengsengi ki reupat ba ki lalap ikamet yap per hasla kham sharum ka wa Riat ka badan hapo sar Nongstoiñ. Henry hadup atho yakani ka kubor Shem latip ya kadau jong ka jingyap bat ki pulet kidang penong ya ka jingtok ket halor kani ka jingja. Lakban pen kan mau ba uni urang ba ulaja na du ka arp khandai tarik unai lur arhajar rusau ha ka porman step klempat wan pai hadu menta. Laong ba usatnya ya ka kali ututrok bat ha ka por ba uja upong ka sopti ronggre patulun rongyong. Henry ha ka take step jong arp khandai tarik ue ya kislipar bat ka mobile hapok ka ututrok.